Kajingsha ben kishnong kithaw kithan nang kendong hakaliang karoi kapar khamtam hakabai de bakakot kakia kalanang lap ksai hakababon na kijaka sumar kila shusha khongrang klamdala ban play watla kiladap banshna labun bun snam kani ka sub center ka dei ka badan nakshnong nongken ba ka baha parani kor constituency southwest kasils ka bahadum ta kamshim lala menteri kam ma ka jingslam ka sarkar jala ban play hadien baladap shna halor kani ka sub center na kaliang ka KSU nongken ba unit haringkat kinongken kapsnong jonga nongken ba bat saren kilalet banjurep ikani jaka bat kilalap bakala dep shna na dong shadong lain no tang satang kajingker sainar yakakut hakani kajingjurep lalap bakani jaka sumar baladap satang kinyut kiner kibaker sodong namar bomdan basumar yaka nalor kani lalap bawat la ka sarkar jalaling bakatnat ka koi kakya kampat play kani sub center ndai ka MECL nam mokarwat kala phabet ka belai manlau bunai ka bala poi kti menteri shnong kanongken ba kwales naitang habai ekran presiden ka KSU nongken ba unit uba gomelson naitang ulong bakaseng ka kentui katnat DMHO jong southwest kasils bukan pleno ekni sub center kabudan nongken ba kanang bikipat ba kinyo ya kajing sumar khamtam kani kathan kamapat biang kisurong kaliang jong ka KSU nongken ba unit ngiwan hakane ka jaka hang sub center hang badan hang nongken ba ngiwan jurib bat ngiwan tuat jemut katu katne sepang jong kane ka sub center handrei ui ba pun kijing duna ba kimpat laban penbiang ya kane sub center ke badan hang ne kumjuru ni sokia nang benta ka seng KSU kumjuru bat dar kaliang ka snang bat katu katne seng mahalang bat kinong kit kam snang ke badan hakane ka area than hang ne jong kane ka sub center ngi kerpat ya ke government bahkan pressure bahkan kren ya kontraktor ba tree wood bat pendep no kam kloy ya kane knang bakin la ban pli no kam kloy ru namar ada su pensateng bat su pensuki kumne yo bahkan jot no tang stempor kalang nong jingdu bakrau ya ka snong kum juru ya ke area jong kane ka than hang ne tentang kerpat ba la kumno ka ban khmi lem ya ki briu ki badan hang ne ka area ka than kan kandang ka bilaj ru kumju adu mentala poi kumba sausin sansien re monopat ban siu kan ke bilaj namar tangkin nong jengok nong sumar ka ne ru kimpat